Ha ka 2 tarik Jylliew 2023 ka la don kawei ka jingjia kaba sngewsih bad kaba lah ban pynkyndit ïa baroh, khamtam eh ïa ka tnat pulit ba kan duh noh ïa uwei u sub inspector uba la kyllon na ka jingkhie ka jingshitom ha ka por ba u dang don ha ka kam. Bad kane ka dei halor u Armed Branch Sub Inspector ABSI Bah Lambor Lapang jong ka 3rd Battalion Meghalaya Police, Sah Bseiñ, West Jaintia Hills District, kaba ka video halor katei ka jingjia ka la saphriang ha ki rynsan social media. Une u ABSI uba la don 56 snem ka rta u la khlad noh ha ka por kaba ma u bad ka kynhun pulit kane ka battalion ki dang leh burom khatduh ïa ka met kaba sah jong u Superintendent of Police SP barim ka Ri Bhoi District u Bah Spil Thamar ha Nangbah. Ïa ka met ba sah jong une u ABSI la pyndep noh mynta ka sngi. Katkum ka video ba la saphriang ha ki rynsan social media la ïohi ba utei u pulit u dang pynïaid ïa ka jingleh burom khatduh jong ka kynhun pulit bad kynsan u la shu bat ïa ka shadem bad jan kyllon ha madan. Ha katei ka por ki heh pulit ki la leit ban bat bad ïarap ïa u bad ban bthah ïa ki para pulit ba kin rah sha ki jaka sumar bad la kit ïa u ha Woodland Hospital Jowai bad u la khlad noh ha shuwa ba kin poi ha katei ka jaka sumar. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba u Bah Lambor u la ïoh kem jingshitom kaba dei ka jingsangeh tied kynsan u klong snam lane ka heart attack ha katei ka por.